Balei ki Kynthei ki Kyntait ya uba belasngi bat ki keloi man Pdiang ya ki Riewspah. Ku boleh perlok samla apira pura nak apira channel. Ngaju yo ya ke cingkeli. Apira nga yalang bat kini ka samla handai ka syu ayah klat nga kendit kensan adin ngetip bagai yalang bat wei gai pat uba kham Riewspah baninga. Dan ki bakali ong apira nga pakali ka wei ka samla handai kam tre. Uperlok jenga pat uba khambit khambiang upakali ka keloi man Pdiang yu. Kaya kebaca kum ni balai kalong kum ni tau ayang ka jimut kum dongan le hakum gini ka jinge ka bangai kendo. Pi perlok kadai ka jinglong briu jong ka Kynthei nginam lak ban bisari ya kata ba man la ka Kynthei ka kloi ban pej ya unu Shynrang haba ka jit ya Shynrang ka jit hi Shynrang uba ka don ka cingti kena hadin habut unsa yo kau le ni unsala ban penbit penbiang man pendap ya ka yeng kesem. Menuhi bakwa ya ka jing jenjar hari bakwa barbor ya ka jing suk hi. Teng lada kalong kum tangim de banda. Ngin ong ba ka Kynthei kalong ka basneu handrai. Kadai ka jing long beriu chung ka Kynthei. Handrai ka ba ngakwa pat iphi ba pin sungutu kalong ba phi de ban sngongu. Ba phi la de blaj na kum gani ka jat beriu. Namar belai ngaya i ngatip ngasem. Don shibun kilong keme kiba tim batala yala utengah la jong namar ba uduna kamai dan ki perlok ki onga kiba bu berbori ki jingkeli ha ka channel junga apira habang abang kamai kalau ka keren da ki kentin kiba sungutenat ka burom ka keren bah handri habang aduna kamai pat ka tim ka tela ka keren he kamju penbit penbiang teng habang aduna bela ka jang haban syet hi syua bangan lej belaru nga haban syetja haban setiar kani katai but hakapor ke banga duna kamai ka nyau ben nga dan sibun ki gilong kemi gilong yung sem ki bangai i bangatip ki kloi ban klim ki kloi ban syet kelaya ki kloi ban be yala ulok na yeng na kadau ba duk na kadau ba uduna kamai aduk kata kerja kalong hapok ka dustur hapok ka jaj meri ko jungi na ta kadau pide men komen pila light na kum gini jinge hadin habut wat ken da ka wepat ka brio ka ba kloi ban ya trelang bat pi ha ka no ka jinge ka ba pi ya kando ka ba kloi lang le se mam ta phim pat biang kamai pi tre hitam pi bela te wat da ka wi ka brio ka ba kloi ban ya trelang kenang ba pi ya la ban penbit penbiang iya ka yeng kesem lada pia ne bat kini ka beriu ka ba meswa kan sa wo dong kan sa wo dau ba pi duna kamai ba pilong kum ni ba pilong tai henry lada pio pada ka we ka beriu ka ba kloi ban ya trelang bat pi sibun ke jinge pin sayo ye ka jing suk ha ye ha ka sem ka jong pi ta ka dau phim de ban kuslai ya kata ka Kynthei ka ba pi la du meswa lada ngi pa ya po ka ki we ki jat man riu ukpau Riewspah ukun Riewspah ukun jong uru nang he ka mai sicu nang bit nang biang sicu namar balai ka jingkur kujuk kupa ke her pateng hagi kon Shynrang bat terlater kibit kibiang handai hau khasi jingi pan ukpau Riewspah ukun subiang namar ba ukpau Riewspah handai ukun jong upat duk raitong namar belai ngi ki Shynrang ngi yo banta ai rum ha ka jing yo banta hot ila ban ong bangi ha ban trestom hi ha ban belahi handai lada menta lada hap hoi hap ong bal hap ban tristom hi hap ban belahi handai kata kam long ke besuk hoi ni tristom handai kam long ke besuk handai ni ong menupat ya kita kijat meriu kam tam sibuk kita git khar gi ong ud khariap utu udai ud khariap handai ukasi pat ki ong ba udai ukasi ubakrau handai pause ki dei khasi ki bapo hadu kata tanamar belai ukpa tu bar krau handai ukun pat unang rit ke jing krau handai ukun jung ule te la nang po syu na takadau ngi dei ban Kyntait ya kan ni gajing khara ka bahir pateng hangi ngala ban pateng susu kun Kynthei le school ka ba le school ke jimpule ka ba sakrau ka ba sejrong handai kun Shynrang pat don ki ba pep school no lada ukun Shynrang ule jaitu ke jimpule kun Shynrang ule jaitu ke bela kam ni kam tai ule dekat ka kami kam na khuslai pelat ya kun Shynrang u bale chi yeng ka brio handai endala poi ka por pat ya ka kun Kynthei ai bat spa bat peu bat hajar ong pat ya ka kun Kynthei kon bi pay yo da ubro u ba don kamai kecil da ubro u ba tip bro tip beli makon ban suk ma pay kat ba yo kun Shynrang pat
ban lek ke patulun jot sudah ya khun sedang pat lada uje tu lene lada lek kam kai ke jing im ke jungu sengap laga sengap bom dapat tiau namar ba uni khun ulet sing ke priu don ki ba ong pat me batai start me ngila dap keren ngila dap hikai ya ki khun sedang Henry Kyntait ban sengap nganong pitang arkan tang silan kayeng kesam ke bha udeng so u bha usai ya ki so ki bha lada pisneng bha kin om jot kin om pra menta nang takadau ngi dei ban kentan no ya kini kijat jingjem ringiu kiba te song ya kajat beriu kujongi hadir nabut lada ngi tresto menta khun Shynrang hadir nabut ngin ya petin lenti ngin ya ajimut ngin ya aji kai ngin ya rap yaki kanang mungkin om kenduk syuk ya kene ke jinge hadin hangta ngin sai ikan ya kata kajat beriu jingi ka badon sisa ya kinong yada ka badon sisa ya ki rang aphira handai te ya menta hite kisam la Shynrang jingi kile kumdu kia yat ha kalenti sinong kia yat ha kilenti ba ban yele man ban yaki ya kajat meriu Henry ha bukut lada syabe pat lada be pulit sanu kumbo ong duwe na kireu kraw Riewspah uang ba usipai shua bo un yakun ya katama ula don lupa daga ketem lada be kinong shun ulet ri syakat ketem Henry ha kajat beriu jungi pan lada kenduk jinge sanu ngin lek lada be upulit sinu ngin lek siang kalok ru bom sung thau bat kalok ru bom ya de jumut ba long ra lek siang kalok ru lada kenduk jinge lada lek siang ka kemeru de khun Shynrang ka para Kyntai ulok jong para Kyntai kin om sya ha bukut hi Shynrang kasi usulong tang ukber lada her chelor pu kasim lada hap samadan biyo kibriu bam gid kiu takadau gede jingim jingi kalong ke pasok kerdot nakadau ke jinge ke mangia kenduk menta ngim de syuban i bagi khun Shynrang ba i jingi ki ya kenduk ya keju jinge ku boleh syubun perlok samla apira pura na ka apira channel